ki khubor na ka shlem jong unong san hima. Kajingjor jong slap ubalani mentala katu kat ni sngi kala penlong tang mentua ki khendau henrei kala penlong ru ye ki jingthong jingtap kum ukuba ha kiling khala ne ki penthor kaba bakin julor hi khat ha kaba kani kala penlong ban songsi thang ya ki pat ba nong rep ki bala ap khmi lenti bakin sayok khet yo so hadien tang katu kat ni tayo bana kalyang jongki kila dep ban lejbu bathung yo sembai kani kala ja ha ka shnong lauren jam bat ringse eastern west khasi hills ha kaba na kalyang jongki nong ya lam shnong kate ka shnong kila pentem bana mar ka jingjor jong slap kumbah riu tli kiling kha kaba kila sha tap no ha ka khndo bat baro kuba ya kabala dep banthung ula julor sho na kalyang jongki nong ya lam shnong kila kentu jor ye ki bor sarkar bagian phai khmat lem shaki nong rap jong kate ka than kibala ya kandu bat ma dia kate ka apon te parlok ha kane ka sngi na kaleng junga kumuwei na ki nong yalam jong ka snong hapo kane ka dong athany tingwan jurip ye kine ki penthor ha kane ka snong jungi te ha ka jing trei uslap mane step kalalong ka bajur hadu kata te sibun ki nong rep jungi ha kane ka snong ki bade art lagi snong jong ka ni se laur jam kila syak penjulor na ka jing tua na jong ki khendau ka jing dap ka jing selai ka jing ban ka khendau ya ki kti ki penthor jong ki te kalong ka e ka bodu nong hadu kata te nakaleng junga habang wan page berwan jurip karno kalong ka isang sot habang ya kendu ya kinong rap ki bala ap hang nena duk menem step prabaji tambah kam mentoy kata jing ap jong ki nomar kimla ban yarap lane ban kersian ya ki lingkha ki jing tre jing kata jong ki nomar ka jing jur palat jong slap di kila don kubah nru teli ki lingkha ki basyak penjulor palat hakane ka kti hakane ka snong ka thau ka kti hakane ka snong jungi kanno ka jing isang sot bat kanno ka jing ikordit na bata kinong rep nomar ka jing penjulor kamaryang ting kapat la kalyang jong ka sarkar bala daralong ka bala kadai ban phai khmat lem se kinong rep hakane ka dong ka than jungi tang hakane ka dong ka than jungi rei habarok kawai ke jela habarok kawai ke distrik basibun kinong rep ki kenduk ki jing hak bay dai bot unu sunam mata mar ka jing penjulor ka jing jur palat uslap hakine ki sngi baladep te kalong ka bodu nong ka kalong ka isen kinong rep ki jau umat haba borok si kata kila trestom kila penlut ka spa ka pheu kila penlut ka bor ka sor rei hak jing wan jong ka jing penjulor ka mariang tang si kanta kala du no kata jing tre jing kata jong ki teng na kaleng jonga kumwei na kinong yalam snong na karpat yak sarkar bahkan phai khmat lem kloi hakinong rap ban yarap ikinong rap tang si spa ne arspa nika re lakum no man phailan khmat lem hakano korkom ka bakar pang namar kinong rap hi kilei kita ki nong kersan yangi iwei pa iwei ling ba ka jing tre jing kata jong ki jin la da umdon kinong rap ngilei ngimlong te namar kata karpat ya ke sarkar ya ke menteri sarkar pakin phai khmat lem hakinong rep hakum kani kapor namar ki don ka jing dunong ka jing bangnut par ka jing jau umat choki hakba ki la duno ila ki jong ki jing tre jing kta ki jing thung jing tep ha kani ka jing penjulor usnap pidon kanu teli ki penthor kon ar teli te apa pian ujor usnam bala depan menta kalong kumno kalau palat menta mo te kene kti pila de pul ada bet kabane pisu pakuna ladap adap ta kamu la du la tap khendeu kane la du